kawei ke pertai kada pher pak labak shisha bat kari ke jongi di kibun ki ba KUMNO ngarai pela shisha namar ba kadai kasin ke nyngkong yang abangan yuk kecap ha kari kiwei kipor menchua nga shuh yo i hatibi mo tani Facebook tani social media henry ban poi hang to ban yo i yakini ki baro daki kamat lajong idon ti ben sem jing songo kan ba along badan bok ban yo ya kan ni kalat how snam how news na momenta arjar pulai nga komen shibun ba finally nga yo kan ban penan kam ya kane wakatar umday na office lane umday official purpose kalong bet tik na kajing le la dia mo bangan penurlong ya kato ka jingpdiang lane tin parang giong ka dream ka ban yo ban travel shabar kari at least nganom no nga kwah ban leit biang arsil lesin nga tharai shabar kari tong ba bang da perkhat ani ya kato ka jingpdiang ka bangan yo leit tang shisien ru ngalala kan pan pendap kum kata ka jing kon te hun shisha kan cái cái đào cái bật bấn long yang bằng dọ lệ chabar mo dan apa dai no pi ban tim yang pe dong cái lệ ruspa cái này cái mde kata cái đào itu hok e pi cái đào cái dei bằng kwa lệ pet nong tem kalong ka jingpdiang le ka dream yang bang at least kan dọ lệ pet yaki baki ta kitem bangan sap ya sur jeng wai jongki kata ka jing trang mangalak kwa nadu menchua kan urlong kan te kata kalau ke urlong berkawei ke dream ke bangan yomi nak bar kariru ke urlong Thailand balai kajan ro na tharai kajan kan KUMNO wada pipet ya kamap ngat tharai dang jan Thailand nang bakla ban di balik sama Mumbai lani utamo sha sau ta ter te kata kan kaba kadau kaba kong santam kaba penlong yang bangan leit shabar kari kesulong ru mangada don box shisha ba ngoklem dan kamlet marway kidon ki parlok chunga ki be trilang ki taru ki dei ki parlok ki ba stanat lem ya kata ka kan hun du halia ka ba ni ju iet ka ba ki khot ka dream theater te ka jing iet bangin ngap la de bangin yo lat kum kata kalat tiong ya shido ngin ya dai lang sapo Thailand ban leit pet concert ni konsert okay to shuh bangin ni tingin KUMNO ti sit lai rai kum ta mo shi perlong ti lai comment ke to leit biang kan melut lok lai keren sepang kita ti langal la perkhat mar hap perkhat nut pisah bor tahap sim syuti kita ki la don ang ni acan ti ale KUMNO to la madap seto leit pet mat lut ru lelei tip shuh lano kan ni kalap non biang nomor kitu ki ban lani ketu ka ban ka ba ka bang leit pet mangi kila rong ba ki nong tem ru te what if lani laknum no ki retire no kem tem shuh te ketu ka jingpdiang ko jingiru kala adam lut kan tinggal ai rai seperlok ban leit pet te akmen lai rai tomatas dang so ki jing check kan ki jing wat lenti wat lat kum niam tai KUMNO ka bai tiket ban book tiket KUMNO ngin ya sa ngin ya sa kan sngi KUMNO ka bai plane ka bai flight kan ni ka tai wat ngoi ayu so la do gan dien mo kan ni kan bala ban nom thot than kan ni kan kren ka chong a te check online check ki flights kini kita te ki biang te to pila ban pet ki videos ki barem ki chong a ki bang la batai sepang kiru ko play ke Jakasa ni ka pai te kan ni video kum desh pang tamo te nyngkong ka de ka to ka realization kan ni ka jing tikna ba hakat ni terik ngan mi na yeng bangan leit shabar kari ka jing keman ka kodor teng di perkhat dengan so langit te kata ka jing keman ba ka long wa ani yakin ni kinong dam ngalang kwa lando man shuh bangan pet kada kicing thang ka ba jur nentakan urlong shisha ani kicing ka banang tal te ka banang jur shuh
Jingban malai kalong ba ayo ban ayo kan tamo je ban explore pet kari kiwei kalong umno dei kajing shit kajing kriat kajing kuat kan ni katai kita ke kiai di haka sao santarik upenai ni arajar kulai akhir na flight em nyngkong shaban hier lai the leit kari briew long kumno tip te akamen marsin boy kadisteng viet tat to kan apoy airport hapo Suvarnabhumi International Airport kabadon hapo Thailand ban ani season boy te kajing kuat na ngon no teng long ba shpo sneo banong no ani kari ki jingim ong ka benya kari lede tama ka da pher pak la pak hadu kata kan te ke airport ka jing her ka jing kuat na ka jing small ubi te ka kalong hata karukom te season boy habar kita ki taksi ki pakhuat ki biang de kriak dan bawan sngi ban wat pentut ban ong penet sta kiu kau lait de namar khoi gitu ban kren pareng ki briew sathe kim da pana than mo te ngirang pana pa mangi ki Khasi ban kren pareng te ngai le ban stho ya kata ban ngai le hi ban le ka bala man peni da ka de ki science mo ya ki ban kren ma su tho la ni panon kam da phone te kanong no ai bok ya kata taksi adap siu ne kum tai te asyong ta taksi shisien syong ta taksi tengah da ka phone kum ne wen to ta rom kwa ban se ya ka phone than namar ba kwa mo ban long kalong immersive experience bang long to ngan digest way ka te ne ngan biang sngu bha shwa ya kan ni ka khilmat ka jem ka chunga te la ya pe ki surok ki leit kiwei ki kali ki mangam padri shan ne te kanom no ya ta la poisok ta ka sa kalong ka building ka pecrong tam ka bang padri ka jingem ka chunga sa ta yo i hang ta te pher namar ba katu ke experience bangan poi hakari kiwei nganum yo asho lano ro ladang don bok ala ban poi kiwei kiri hindai katu ka jingsngew bang poi hakawei kari nganum yo lano ro dengan sngew shibon ya katu ka trip ka bang wan man hakane kan ngakwa kan man leit biang arsien ai sin ka lai men sim shibon nga tila do pi namar bang nong mdei bang klem don pisa bang leit chaba le klem don tao hindai teng you should not tai tu jing perkhat ban ong no kan leliu la ngam dan kam dan ni mes thi la ni le ra le thi pidon ki dau ku pher la ni mang le tang da le tre ma la ni le office mo kom ni tai dei ka teng tang ban shuh le ban yo taki khmat la chong ya ka jing pher ya ka culture ya ka bam ka di ka riam ka bed ka jinglong jingwan jong ka traffic la ka jinglong jingwan jong ka ta ka city ne ka snong ka thau ka jong ki yeng ki sam ki briew kata ka long ka experience te mde ba pinap le chota chakane ka temple la ne mde pinap ong ban hab le chakane ka beach mde pin ong hab le chakane ka building hab le ka ne te kata hi kan ngot ban ong ka jing mot ba lada ni yo lat tharai kani ka slong personal opinion tani ka jing mot chimat ka jong apa lada ngai yo lat ban leit biang sabar kari hoi kala ai men sia mangat ngan dei ban leit kan mo hoi ki baladon khon plate ki baladon briew kala ban kham dik khandian ki lawan ki family responsibilities mo ndre ta kham tam ma pidang don chimat pidon perlu armo laingon pa phenya leit khilet ngan ai men sia mi pi te kata ka sngi ka poi ta ki jingsngew ai pi ndre dala poi satu dala kumnya chani satai ka shit lai punyo degrees imagine apa ka shit ron lai punyo degrees hey tang ba ka shit makanaru ka sulong no ka shit mo pidon surok no man ki building man la ki dukan ki biang lut ki isi na dong shadong
Di pilat kan aku tu jingshit wala lingo namar ba kamde itu jingshit jaing pollution kamda I kata kasun beneng ke ilong kuat ke leer kam ilong pum ni umtai namar ba ki kat kampuk kimbun briew tante population ke duna bun briew tan but ki kali surong kimbun tan kimbun tan ke mopi kamtam ni por jela ka jangi mong sakut block bet man ke por hang thi ki hon judan bahon ngaling ho kan yos ngo manur ban hon ki arsakaro kimbrung bet kumne kumtai em kita ki no ki ba ngayo I ki ba kam solangai pat kade ke jing shisha ke jing pher pak lapak de kasingin ke nyngkong kita de ngai pi kadau pelong abangan wan sene kade ai concert hakane ke benta ka banong ba kawei na ki jingpos ne we jonga kalong ban leit hakane ka sea life kin ngalaju bana na ki parlok ki baju leit teng sapo bangkok chwa kade ke cakar ki kot ka sea life shu ong bet ka cakari dok hapo ka mall lane ka shopping complex pe pikan mau le men chwa hi pi don tu ka aquarium mo cakar pu dok da yet ka shulong bet ka cakar kani ka sea life ka ba ngayo man ngayo ban len ani ngamla mundur baro kini ki ai inside a mall lani hapo ka ka building ka ba ju ya de thiet ki briew ngam sulanget te aduh kan no namar ka along dakoi ka perthai ka long bet ka duriau ba ha inside the mall de ki shark ki pher ki stingray ki dokha ki sea horses gitu nga appreciate lani ngadon ka jingero ba ko kodor ya ki jing itna jong gitu ki marat mateng ban ong ba mangi ki briew ru pangi sna kat katu hapo kembol kala kaslash kala batai ke ben nga ka bangat super khat ani hadu katu te let's say bun apa people experience shuh ki we ba kham khrau de nga katu bang experience ong pi ani kala khrau ngada lingo shisha ti hakani te ka bai rung ru are mi kom no lai hajar steng saw lai hajar news pai tharai la nga pen kala pisa india ya ka bai rung andre ngam benut kan dia ro ya ka ki bangla apan experience hakani ka chakha bagi khot ka sea life te yai post news sa ngai kan mau sa ban ka don ka tu ka jing ban ka ban dang sa adu mentaro ban ong ba alami nari poi hang ne yo kini bat ka kwah shuh to ka jing ban ka don bet te hakasngi ka baar ka de ka nyau tarek ka de kasngi sunday te ngalet cha ka to ka amusement park tur ka video ka link kan bong ne plam bet ka to te chan miet pa de ka poi ka to ka jingpos new ka shisha ka jing ka dao ka kong san tam ka ballet ngawan sha Thailand Dream Theater concert nyeron sawat kita ki laingot ki di parlok changa bat ngano hum no laya poi kata kacaka di kabelingo kalong ma kata event mo kata stadium sorry kata building kata hall badon concert nabar don ye ngal dang poi nyngkong tang ngala super bet ni bakla cakana dapat ke tiket kok kedai ke building saya lu lagi ki briew te ngaramun lah bakala te kata ru okay ngapoi kloi kan dia namar si kenta shopan sedang ngalapoi namar ngati ngak slam mo te ngalapoi ngawa cirum seneng namar bala nyau steng prabaje la khamit kan dia so kadika sunday te kibun kidukan no kuman shu ong no kadika Buddhist country mo kadika Thailand tang ba kidukan ki khang hipat kayaknya kadika mall anyways duna briew taka da ngala kiyo ngala ya apet da la poi shaka mala ka ba sao ni ka fourth floor sa yo iken ka sain bot batho dream theater concert
te dal apa yang tu senang ikan ki briew ki bapong t-shirt ki behat cerom seneng ki bakben ngate lalong ko babiet cha nge ti parlok chong arok lalong babiet asyu don la asyu yo te no jinglong briew em jio to mo te so kemen ni kan te lại perkat in niệm tang cendur kum ta te lại rung ta te ngono lại apsa te hapo ta sedang te ane kham langit shisha ba. This is really happening lakban shisha do ta ki jing lu pisa ki jing thai ki jing khuslai ki jalut la to gapor te pila panom dei fan dream theater ki progressive rock metal tong ba mlele knem dei bang patai sepang favorite band ke jonga kalong na shibo favorite singer jong piu deu Justin Bieber piu le pet ba why Justin Bieber ne favorite jong pi shibo dei Metallica pi long ba piu ba le pet Metallica ne Beatles ne John Mayer te ka kum taken bon sin kine ki nong tem ki nong rai ke behe ke mwan te hari ke chongi te ta ma ka Thailand ka khamjan ke yangi bang leit ka Thailand ka de kawei na ki jaka ka ba la develop ba po Asia pan na ki beach na la na ki sex tourism na te hata karukom ka khampao ken ka Thailand ki bands ki nong rai nong tem ki nong put ki puan jat ki leit ken cha the te nga nga sim ka bu ya ka jingjan bat ku jok nga yo la pan ne cha kawei kari te ta ken ta ku ma ong hoi pilong pop nga yo pet yaki idols la ni yaki ki briew ki pang na do ma chwa dang ren nga jus ngap bat ngam jus ngan poi perkhat ba hoi nga yo pan pet yaki performing ban perform live la di ban pet ki kamat na chong te ar kanta untuk ni pelut por bat ana kom do an tang kum to ngashu ngala realize ba kani ka dream kani ka jingpdiang ka chonga kala orlong te ana kom do to ka jinghun te bos ani apa yo late first time bayo pendap man pet ya kani concert ngan lum yo show dan no ro Sokoweru ka bentang ko matai phi ba ngai dang yat tang shui ikan san sha klam ti to ka thap kleng pleng chani ro dang sha klam pleng perlong perok ngadon po Bangkok lamit ta ada pe concert mengawan pleng po euro Thailand ro sha klam pleng okay kenal shlo man masni ye to pa bai ti ba ta rom dei te kum sini ti sha klam bali bayang ka ka ba kham yang thili kha ka ba biang keluit tang saklam te ka pen i ba ki strict ba kan kiru sa the ta ga i ka ar kom de chur ka ching i khoi te phi ki da sob plastic ne ka kom de chur sane sport Thailand ki sob plastic er pan khoi ba ki khoi ba na ta phi ya kan ni video kan ni ken ka i ka kom ki de chur sa the ha ki dukan ki departmental stores ki la ot lupai ka do bat ki bo ka room temperature namar ba ta shit thanam ka nga try ka sneo kloi ka do im ne tai ta daw kin bon sian hi chani tingi di do open bed ka white bed dei na tang ba sa thia pa de ki la ot lupa na ki jaka ot do ki wanra ki bo hakiniki jaka ki ba paja ni in a controlled temperature kind of room kan te parlo baro nak itu ki jing patai ki chonga phiru klai yo man siam ka tharai ba phi dan ti jing krang man net la phem dan rum le ngai ngo shibun ki pla pe yang video la phi like phi comment phi subscribe kan rap shibun ka channel ka chonga ba la phi dislike ru le ngai ku play phi pa phila pe yang ni video phi dan ka no feedback la ne ka no ka ai jing ai ka chong mot ka chong phi ki videos ki chonga ki ba film stana phila ban batai hapo comments tat habang inde champion kuble shibuan